Hello everyone, welcome back to my channel. A very good evening. Menta kasngi par ngan hikaya phi ya kitu kiba bat ya ka phone 5G kumno ba phinla ban mi ya ka ni ka network la ni ka internet jong phi ban pau 5G la ni 5G plus te jong apat ka pau 4G namar hakani ka ying bangasa namar ka long term de ka long ka term te teng ru ha ka 4G ru ka slow ha ka internet namar kamla ra ban kit hakani ka ying jungi ba po mar ka duna network ni ka internet te dangalek tang hani haneng ka yo 5G te ngan hikai pa de phi kumno ba phin la ban pen mi ya ka phone jong phi da ka 5G internet la ni network te ya katapat bun bahi ki breu la ni manu hi ki ba like ya ka video ha YouTube te hakaba ngaru ngala bat ya ka ni ka phone 5G te ngapet na po YouTube kumno ban pen mi ya ka 5G network te bun ki breu ki ba thok ki ba syukur ka ba syukun tan ves ya ka por ni ki ves pun lut ka ya ka por jongi manle ya ka ni ka video hakani ka video jong apat ngam nam thok ya phi ka de ka proof ka live ngapin ia phi menta ka ba shisha namar ya la deru ngala ayu ngala le te da phim ngai menta ap ngan pen ia phi ma kumno ba phin mi pet menta ngan mi habat khan dia thrai kan sayo hi 5G pet ngan iFlying mode chua te ngala iFlying mode pet PEM 5G plus hang to kala mi pet 5G te 5G kala mi te dangala rung pat hayeng kam yo sure 5G te PEM namar hayeng kam yo internet te hayeng jongi ka slow namar ka long term ka jaka te ngan hikai pat ya phi ya kan ka video te ngasu kersian ya phi khendia te snobha ban subscribe ya ka channel jonga lane like ya ka video and comment da ka jing smotenat te ha ka bang upload ya ki video lane bang apa like ya ka video kin pau sha phi te mentang ngam pat slam shu hi ya ka por te ngan let ha setting menta pek ngan pen ia phi ngan let ha po ha ne setting let hang ne te da phi la let hang ne setting te phi ha ban let shwa hang ne ma wat kit ke let be da ka ba jai bat wan am skip pek ba du ban akut ba phin sngot tho te menta pat phi let hang ne ha mobile networks te let hang to te da phi la let hang to te phi use ya ka sim ayu sim 1 ne sim 2 ne da phi use atli ru phi la ban le ko bang ba tai hang ni ma te menta ha kan ka phone janga ka don jaka thap sim katang ka wei te ngala ban let kan ga Jio 4G kan ni te ngan let hang to te let hang ne da phi la poi hang ne te phi i kan hang ne network type pe hang ne po wait te pe to hang to let hang to te phi i ong hane prefer 5G prefer lead te manta danga ai hang ne kami betang 4G danga let ha jaka badon 5G ru kami 4G te da phi bu pa dang ne kan yo 5G te menta ngala bu ya kan ka 5G hang ne te phin sa back na te da phi la back nang ne te phi ya i ong kan ka my phone pe kan ne hang ne pe ma up kang kato da phim lap ru ba da phim i ro kan ka option hang ne te phi la ban search hane jaga ba tho te phi la ban tho hang ne my phone
pia bentok untuk tekan sami te mentapat ngan let hang ni mentang ngan let hang tu te dangala let hang tu ka phone nga ka deka Xiaomi Hyper namar bangala dep ban update te kala kum ni te mentapat ngan check ma namar ngam don shu ya ka update ngan shu inuk saya phi te mentap hil nyon ha ni ha Xiaomi Hyper la phi la dep ban nyon hang ni Xiaomi Hyper te phi i ni po check for update tu po ni ka shot ka phone ba lain ta te da phi la dep tu te check hang ni po tu phi la i pai ngam don shu ka ba update ngala dep update lut ka tu ka tho ni no updates available te phi la ban back no da phi la ban dep update te kan sami kum tu da ki breu ki ba pat dep update te phi hap ban update la ni kat shong ha kamon jong phi da phi kwa ne ban le 5G la ne em namai ka 5G ka long ka internet ka ba khlain ba da phi la lut ya ka MB la ne internet moto mo da phi online baro isni ai ka la lut one message into shi 100% te phi yo ya ka 5G phi la bi ban pet baro isni do kam le kam lut ya ka 5G ka khlain ba te mentang nga so tenat hi ban use ka 5G te tangkini hi ke video ngaru ngan en no ya ka video te dadon pat ha ka nu ka kam jong phi la ni ka nu ka jing e mo da phi kwa ban tip ne ban kwa ban hikai ya ka jing e jong phi ya ka phone ne kum ta te phi la ban comment ya ka ni ka video ru te ngan sa batai pat ya phi kum no ba phin le ya kum no ba phi modern problem ha kai ke ba phi don jing thot ai ne te sa comment ni video bangaru ngan yo i kum no monoi ta ba kum ta te tangkini hi khublai sibun ba phi la pe ya ka video jonga te ngan supply biang hi shibit pat sa ka we ka video te bat ngai khublai ru ya phi ba phi la kristian yang amo ya ka ni ka video la ni ka subscriber banga la use tang menta tang si like banai te kala khambiang hi na menta tang si spa ai ru te ngala sngongu hi ya phi ba phi ru la yarap yang kristian bat ngaruk ngakloi hi ban yarap ya phi da phi dan ha ka jing e mo te khublai sibun perlak